uba diwai khashi yang presiden ka senjuk kirang ba sino mo plang habakran naglap thai khubor ulai thu ba ka hima mo plang borok ko wei ka kentu bat kerpat ya kipat ba nong song sinong ka jella bakin adakar ha ka tien ka thlet ha ka bam ka di bat ban ker ka bala na ka jing thau jing kulmar ulak kerpat ru ikipat ba bakin a ka jing trelang bagi volunteer ki balabu da ka hima mo plang bat ka NES FES ban pensuk ya ka lek kawan ki kali bat ban ko nguru ya ka jing patha ki pulet pinyai kali khnang ban umon ra ya ka jing dang kali ha ka ne ka sngi penkut ya ka tamasa meram awah mo plang ulakin turu ya kipat ba ban ker kal bala ban berat pathari plastik bilor henry ban berat ha ki jaka balabu kerpang da ka hima Dr. C.O. Rangat expeditor ke International Terra Madre ulai thu bakat kum kejingo jingken kindan hado san prateli giri benwane simenda ha kane tamasa meram au bakan thup ya aspa prapulangut ki delegate bat barok ki delegates kiban poi hado kasngi ka bakut kilong nruspa lai phungun ulai thu bakini ki jat benre red pa na keleng ka prathai ki benwane simenda ki kan thup na Mexico Tajikistan New Zealand Mongolia bat kiwei giri jong ka prathai nolot kini ulai thu ru bagi dan hadu prateli hin hun jai benre red pa ka prathai ki benwane simenda ha kane tamasa bat kan thup yak san phundai tli ki jat benre reulum red pa na ka benta bo pher kari India Dr. Rangat ulai thu balai sngi kinthi kandan ka jinga ther bar ka jinga kran sani halor kimat ki bakta i jai benre red pa ka prathai ha ka ba kin don ru ki perman ka United Nations ki banwan sngap i ki mat jinga kran ha ki lai sngi kinthi ulai thuru bakan don ru ka jing shimrai ha ka ne kalimpung balai sngi ya ka ba untip kum ka Shillong declaration ya ka ba un sapha shaka United Nations bakan shimkhia ya ka jing sha banden ki jai benre red pa ha ka jaka ka ba ki shong ki sa ha ka leng ka prathai ti gede ki jing permana na ka leng tu mau pulang ke long ba nilai don ki jing gede ke bajan ma mat ka nesfas andu arajar khat wei khat ar ki ba nilai penlong ya ka meram o pasbal hati mau pulang hadin kata kila terwa yangi ke mau pulang pilong ke bala kloi ne la da ka nesfas ka propose ya ke internasional ke ban long hang ne po ri India ni ong ni kloi na ka bata kata de dit nyuki onto ni pen bai bat kita ki bor pada ipet nata da hadin kat tu kat ni benai bat ne kilaya ti ki kila pentip ni ong na kaliang ka internasional kala pediang ya ka ne ka internasional sluput ke ban long hapo India ka jaka kan dei hapo mau pulang mikalaya hadin bakala pen skemat pen tiknai kita ki jaka bakan long ha po mo plang ten nakal yang jongi ki nok secara mau plang di sino tinglai don ki jing kendu nakapor bakan nasfas ha ka jing yalam jong iba prang roy nilai ya siong banyak perkat iki jing don kam ki baide nakal yang hima sibun ki jing tuna ngidon ki baide ha ka imlang salang ha ka lentik sengkie ki baide ki jing don kam ten nakal yang nasfas ki ong kam nilai ya kata ngi kloi ban a ki jing trilang nakam ta kejing lakloi jong pi ya keceka ka bakla itenatam tengiru ong ikloi ya kata ipriak somha ya kata hadin niladon kejing ya kendu nakapor nya penbej benya sanjur iki jonton kam nakaliang jongi ke hima mikiri rongba girang ba sinong ban ya penwandur ya kata tingleya cakabor ke bahlor ke ba ndai ke sarkar mekalya ha kejing lam doktor mukul sangmahi markum ju ha kejing donjong lokal mijungi ba Kennedy Sikriam tinglai pan yang kita kijing don kam nak kaliang gima nadu ki surok kilai ki mat ki ki benta ki baper ke bagi departmen ki dei ban pe te mentai sia kala urlong sisa ya kata kijing angnut jongi ke mau plang bakan wan kata internasional ke departmen peldi kala penbit penbiang ki surok kat bakalah adu geni sini ke peldi kala ka PHC kala penbiang ki nak kaliang ka MECL ru kala penbiangnya kilai nak kaliang ka Forest ru kala penbiang iki benta katuk ane ban pen internet ya ki jaka jungi ban tungdiang khamtam ni ka ba kham ai kerpang hi ka department ka long ka PHC berpudi nomor ba ngemla ban mundur ini por ban kot menta nak liang ka PHC lengba chief engineer wala pensina light league international standard public toilet nanti apo khmat ka lawentang ka beri ke jaka makan long ka neka ITM nanti tenaga yang pildiru kalapan sinayak sulo ke bamla ban mudur ke bangi kinong susnong henre menta kelawan ka we jing internet yangi ting sorong sikade ya kan ka jingwan ka ITM ngi mau plan te kalapan snotonat kata-kata yangi kinong susnong ke bangi ngida ai burom ya ka nasfas sebaga warra ya kan ka internasional hati ke bangi yatip kum ke jing snojungi kitin kasing ong ba
ke jing bam tan rai jongki ja jing bam kasi ke ba ngin sayu I hagan ne kan nyau tarik anti mo plang ke sing bakut kuman subataya phi hangning indon kumba sanpo pratligi countries ki kiri kin wan hangni kila confirm ki participants kila confirm sengi na sanpo pratligi ri ki foreign delegates thank you foreign delegates kin don arspa prapulai ngot ki foreign delegates ki total delegates berkhoi kan long nruspa lai pho ki nakilang ki tribes ki international tribes ki banwan na ki kendong jong perthai kin wan na do na Tajikistan na Mexico na America na New Zealand na Mongolia kin wan kumta ter kin don ki international tribes hadu prapu jat tribes kin wan hangni but ki national tribes jong ki bla confirm di sanpu kendai teligi tribes ki bala confirm ban wan ki jat tribes tang ki tribes marway but ki kumta ka total barakhoi kin don kumba chispa sapu nyongot ki indigenous communities jong ka perthai brokaway tekani kan long kelalong kawai na bangaong na basdang kadi ka buram ba but kani ka khubor bakan long kani ki indigenous dara madre kani ki singi na do lai do nyau tarik ngindon ki media ki ba international media ro kindon BBC CNN kindon lut bat ma phiru pinya don lut giban pen pathai khubor giban pen pathai khubor keleng ke perthai tigalong ba kumbala ban I rangbas I mentan bang kabakongsan ke bangi ko aban appeal sigi breu kalong ba ka akor ke buram ke kongsan ya kata ke bangi lapen kesan haruki international forum ni keren yang ba ukasi ukara menengkong bu ukasi ru ba khoi bu benang ba ban kan kor ke jing khoi ba ar rong ke akor ke buram ba ngiju sarong ya dia bangi ki ba ke badan akor ke buram ki betib breu betib blai